Don ruh ba peit te. Ngi ba thuk kan tai. Iwei la don ba peit. Saw ngut la don ba peit. Te ha kane ka video kaba mynta hi, mo, lyngba jong kane ka live video kaba mynta, mo. Te nga sngewkwah ban wanrah ïa phi ïa kane ka khana kaba don jingmut, mo. Te kata ka khana ka dei shaphang ka burom, mo. Ka burom bad ka jingkordor jong ka burom. Te kumba la ong mynne hi, ka khana ka dei ka khana kaba don jingmut eh haduh katta katta. Kaba don, ka dei ka khana kaba lah ban ai ngi ïa shibun ki nuksa. Ka dei ka khana kaba don la ki jingsneng, ki jinghikai, ki jingkyntu kaba nga lah ban ong. Te to ïa sngap bha paralok, mo. Te nga kyrpad ïa phi ruh, mo, sngewbha like ïa kane ka live video jong nga kaba mynta da kaba phi ai double tap ïa katu ka screen ka jong phi khnang ba ngan ïoh shi like, mo. Kata ka dei ka jingkyrpad rit ka jong nga, mo. To. Slem. To ngan sdang noh, mo. To. Slem ba mynshuwa la don uwei u tymmen ha kawei ka nongrit u im suk parum pareh bad la ki jong ki khun ka tnga. Baroh ki ïatreilang bad ïa ïeit markylliang. Kumta ba ka ïing jong ki ka dap ka jingïeit bad ka jingsuk. Ha kawei ka step une u tymmen u la mih shabar shuwa mano ban khie thiah. U la lap ba ka tlang ka la wan bad baroh sawdong la tap da ka ïor bad u thah. Hapdeng jong ka jinglyngngoh jong ki jinglyngngoh baroh u la lap ïa ki dien jat briew kiba paw shynna khrek halor u thah. I kumba la don mano re ba dang shu mih na ka ïing ka jong u. Ka la pynlyngngoh ngaiñ shibun eh ïa u namar ym shym la don satia mano mano ba la khie thiah shuwa jong u. Kumta u la kut jingmut ban bud dien ïa ki. Kita ki dien jat kiba mih na ïing. Kita ki dien jat kiba mih na ïing jong u ki ïaid halor ki lynti shnong shaduh rud nong bad lyngba kawei ka pyntha haduh ba kin da poi harud ka lawbynñiap bad jar jah noh hangta. U tymmen bapli u la dap da ka jinglyngngoh ngaiñ naba um ïohi ïano ïano ruh hangta. Hynrei tang namar ba ki dien jat ki kut hangta u la kylli, phi dei i ei mo iba la mih na ïing jong nga ban wan rieh hangne? Kumta kumta hi u la ïohsngew ïa ka sur sawa kum ka ktien briew kaba wan mih noh na kata ka bynñiap kaba ong, nga dei ka jingsuk keiñ kaba la kut jingmut ban mih noh na ka ïing jong phi. Nga la khreh mynta ban leit noh. Nga la khreh mynta ban leit shong leit. Nga la khreh mynta ban leit shong leit sah noh ha katai ka ïing harud nong. Te namar ba phi wan bud ïa nga, nga don tang kawei ka jingkylli ban buh ha khmat jong phi. Hato kaei sha mo kaba phi ñiewkor eh, ki jingri jingdup, khyndew ka shyiap, ka spah ka hajar, ne ka jingkup jingphong ba kordor jong phi? U tymmen bapli u la kieng ngir ka khlieh shiphang. Phi lah mo ban ïai ap ïa nga hangne shipor, la kyrpad u tymmen, ba ngan leit jingjang sha ïing ban kylli lem ïa ki khun jong nga. Hooid, la jubab ka jingsuk, phi lah ban leit hangta, phi dei ban wanrah kloi ïa ka jubab. U tymmen kumta kumta hi u la leit phai sha la ka ïing ban ïathuh ha la ki khun ba ka jingsuk ka la phet na ka ïing jong ki, bad kumno u la bud dien thop ïa ka haduh kata ka lawpynïap bad hangta aïu ka kwah khatduh na u ban ai. Uta u tymmen ryngkat bad la ki khun ki la dem duriap ban pyrkhat. Ka tnga ka la ai jingmut kumne, nga tharai Ngi dei ban pan shuh shuh ka khyndew ha kaba ngi rep. Ynda ngi la mih pahuh pahai u kba u khaw, ngin im suk im saiñ khlem jingkhuslai. Em phi mei la kem ktien u khun rangbah. Ngi dei ban pan kham bun ki kulai masi bad ki langbrot. Ani, la kren kyndit u khun uba ar. Hato kam jen da la long kaei kaei kaba phylla eh lada ngin pan na ka riam ki beit kiba itynnad? Kine shi kmie shi kpa shi khun ki la ïatai nia haneng haneng, harum harum, ban pynbiang ïa kata ka jingkwah jong ki. Khatduh eh ka khun khatduh ba kam lah shah shuh ban shu sngap, ka la mih phyngoit na kyndong bad ka la ong, Mei pa, Bah Heh bad Bah Deng, nga te marwei ngam sngew ïahap jingmut bad kita ki jingkwah jong phi baroh. Lada ka long kaba lah sngewbha, pan na ka ïa ka burom jong ka ïing. Uta u tymmen u la pyrkhat sani bha ïa kata ka jingai jingmut jong ka khun khatduh bad u la ong, kata kaba dei bad kaba shongnia shongkun eh, namar ka burom ka long kaba kor tam. Kita ki khun jong u ruh baroh ki la sngew ïahap jingmut lang kata ka jingai jingmut. Ynda uta u tymmen u la wan phai pat sha kata ka law bniap, ha kaba ka jingsuk ka ap, ka la kylli ïa u, kaei ka rai kut ka ïing jong phi? Shim lut khoit katba ngi don, la jubab uta u tymmen. Hynrei ih noh ha ngi tang ïa kawei, bad kata ka long ka burom jong ka burom ka ïing jong ngi. U la pynkut. Leng hangne nga ïohi shai la phai ktien kata ka jingsuk ba ngam lah satia ban mih lyndet na ka ïing jong phi. Ha kaba burom ka ijot ka don hangta, nga don ryngkat. Naduh mynta ngan ïai shong ïai sah ryngkat bad phi. Ka jingsuk mar mar kumta hi ka phai dien trai biang sha ïing uta u tymmen. Bad naduh kata hi ka khyllipmat ka ïing jong ki ka dap tang da ka jingsuk bad ka jingkmen suda. Kata ka dei ka khana shaphang ka jingkordor jong ka burom. Mo. Te paralok ba ïeit, nga ngeit phi sngewtynnat mo ïa kato ka jingïathuhkhana. Te ngan wanrah biang ïa phi sa kawei ka jingïathuhkhana mo. Sa kawei ka jingïathuhkhana ngan wanrah ïa phi mo. Te pynleit jingmut bha namar nga wanrah ïa kine ki khana mo, ki khana kiba don jingmut. Ki khana kumba la ong mynne, ki khana kiba don la ka sneng ka khraw. Ki khana kiba don ki jinghikai mo. Kata ka dei kaba nga wanrah ïa phi mo. Khnang ba kan ym long kaba lehnohei kein mo, haba phi peit la kumno phi ïoh ka jingsneng. Ïa ka jingsneng, ka jingkyntu, ym dei tang ïa phi, khamtam ïa nga ruh. Ïa nga ruh. Ïa lade hi khamtam te mo. Oh, sorry, so sorry, lip light ani. Oh. Hooid, sngewtynnat to, khublei shibun mo. Ngi ngan pynai na ine i solar. Shai ne kam artat kane ka mobile kaba pyndonkam mynta ruh em, ka dei tang ka mobile tat. Hello. Hello. Hooid, sngewtynnat to, khublei shibun mo na ka bynta ka jingsngewtynnat ka jong phi. Mo. Shisien ba nga la trei shitom ban ïathuhkhana ïa phi mo. Nga kwah hi sngewtynnat. Namar kam long kaba lehnohei mo, lada phi sngewtynnat ruh nga kumba nga la ong mynne. Wanrah ïa phi ki khana, ki khana kiba don jingmut, ki khana kiba don la ka jingsneng ka jingkhraw. Oh, la wan light. Yes, la wan light biang mynta sa shisien. Ma. Okay, ka la wan light. Ka la wan light biang ma. La wan light biang. Ka la wan light biang mynta paralok mo. La wan light biang. Light biang mynta. Ne shu khana noh da kan likai ne. Mo. Ngan shu khana noh da kan noh ka likai. Noh ka likai te ngi phi la kham na te ngan wad noh da kawei mo. Kawei shu khana. To, ngan sdang u rynñiaw bad ka soh lyngem mo, hadien kane ngan ïathuh biang sa ka pat ruh ka khana mo. Te u rynñiaw bad ka soh lyngem. Te kane ka jingïathuh khana hi ka ïadei bha na bynta ki khun samla mo, kiba dang samla mo, kiba dang hap ban wad, kiba ïeit, kiba ki mo. Te to, te kane ruh ka don la ka sneng ka khaw mo, la ka jinghikai. Te nga ngeit ïoh leh sa pdeng jong phi ki khun samla jong ka jaitbynriew ki jong ngi, ki para doh ki para snam ki jong ngi mo. Nga ngeit bun na phi phi la ïohsngew ïa kane ka khana, hynrei ma ka briew ïoh lehse ngi klet mo. Te ha kane ka por nga long tang kum u nongpynkynmaw bad u nongkyrsiew thiah biang mo, sa shisien mo, lyngba da ka Puriska kaba la ïathuh pateng la pateng da kiti longshuwa manshuwa ki jong ngi mo. U longshuwa manshuwa jong ngi u long uba stad eh haduh katta. Namar ki tip ban wanrah ïa ki khana kiba don la ka jingsneng ka jingkhraw. Kine ki khana hi kam dei ba ki nongthoh kot Khasi, oh, kam dei ka jingdur ka jong ki lane kata ka jingpynwandur jong ki nong ki jong ngi mo. Kine ki jingïathuh khana kiba naduh mynta hynta hi ki dei ki jingïathuh khana kiba la ïathuh khana pat la pateng naduh ki longshuwa ki jong ngi. Ki long kiba stad bha, ki long kiba stad bha, namar ki tip ban buh, ban wanrah ïa kita ki khana kiba don la ka sneng ka khraw. Namar ba ïohsngew ïohi jngai na ka bynta ka lawei ki khun ki ksiew ki pateng ki jong ngi ki im kat hadta. Ma ngi long ki ksiew ki pateng jong ki longshuwa manshuwa. Dei na kata ka daw ba tad haduh kane ki la ïohi lypa ba ïoh lehse ngi wanrah ïa kum kine ki khana mo. Khnang ba kin nangta na kine ki khana kin ïoh ban shim ka nuksa. Kine ki khana kin long ka jinghikai mo na ka bynta ki khun ki ksiew ki jong ngi ba lashai lashisha ka dei ka jingmutdur lane ka jingpyrkhat lypa kita ki barim ki jong ngi kiba mynshuwa. Te ngi ainguh ïa U Blei namar hai hynthai kulong kuma mo. U Blei u la pynlong ïa ki long manshuwa jong ngi kiba stad kiba shemphang eh haduh katta katta. Mo. Ta ngan ïathuh ïa phi mo ïa ka dei khana u rynñiaw bad ka soh lyngem. Te sngewbha like sa paralok wei ba like. Ban ïoh mynsiem ma mo. To ngi sdang noh mynne lei to kata mo. To. Hyndai ki ong ba ka soh lyngem ka dei ka khun tipsngi ki briew, ka bym ju pynlah ïa la ki kmie ki kpa. La ki long kiba duk pynban ki im im saiñ. Kumjuh ruh u rynñiaw wat la u long kum u binong bishon. U long u khun dap akor dap burom, u bym ju tam sneng ïa la ki kmie kpa. Kumta baroh Kim ju leh kano kano kaba pynmong ne pynsngewsih ïa la ki kmie ki kpa. Ki kohnguh ïa ki jingsneng jingkhraw jong ki wat haduh u put ba lah ban pynpait ïa ka dohnud ka jong ki. Ki shim ba ka jingkohnguh ïa la ki kmie ka long kham kor ïa ka jingsngew bad ka jingkwah jong ki, namar ki dei ki blei kiba nyngkong ha ka pyrthei. Mo, la ong ba ka sohlyngem bad u rynñiaw ki ïa kem jingïeit markylliang. Ki ïa phylliew mynsiem iwei ïa iwei pat, ba ki ïa kduh bad ïaid kai pyngngad halor ki lum bad ki law bniap. Kane ka jingïaieit ïajan jong ki ka la long haduh katta katta ba ha kawei ka sngi u rynñiaw um lah shuh khlem da phla. Nga ïeit ïa phi, nga ïeit ïa phi, bad nga kwah ban shong sah ryngkat, u la kut u rynñiaw. Hadien ka jingkynjah bad ka jingpisa jingmut, u la buh khak sa kawei ka jingkylli pynum dohnud ba dung ngak ïa ka dohnud jong ka sohlyngem. Phi ïeit ïa nga? Phi ïeit ïa nga kumba nga ïeit ïa phi? Ka sohlyngem kum ka khun tngi ki briew ka shu peit liap lip ha u rynñiaw. Lada i mon i mei i pa, u rynñiaw kum u khun burom surok u sngewtynnat eh ïa ka jubab. Da ïathuh keiñ ha ki, ym ju bit ban leit lyndang ïoh tim na sha lyndet. Ka rai jong ki ka dei ka rai Blei. Ka sohlyngem ruh ka sngewtynnat eh ïa kane ka burom balei psiang jong u rynñiaw. Kata ka jingïeit jong ka ka nang jur ha u. U dei shisha u riew don burom, ka la ong, bad nga ngeit i mei i pa kin hun kin suk. Kata ka dei ka jingmutdur bapli jong ka sohlyngem. Ka sohlyngem bapli. Mo? Nga ngeit phi tip. Ka lingsangem, ka sohlyngem. Mo? Ha ka por kaba ka sohlyngem la, wow, ha la ki kmie ki kpa, ka dur bad jinglong ka la biang. La ong u kpa, hynrei nga tieng khun, u dei u khun binong, khun bishon, phi pat ka khun duk ka khun suk. Annai khun la ba duk, u leh beiñ leh sat, lashai lashisngi. Kata ka dei ka jingai jingmut jong ki kmie ki kpa ïa la ka jong ka khun. Kumba ngi ïa naduh sdang jong kane ka, mo. U rynñiaw ruh u dei u briew, ïoh lehse nga lah ban ong mo kata ka por, u dei u briew uba kohnguh neng ïa la ki kmie ki kpa, mo. Te ka sohlyngem ruh kajuh. Te hapdeng kata ka jingïaieit ki, kin ym kwah leh sop sop kumba ïaleh ma ngi ha kine ki sngi mynta. Mynta te sop sop. Te kata ka dei ka jingsneng donkam kum hoi mo, kumba ngi la tip hi. Ha ka jinglong briew man briew, ynda ngi la heh ngi la san, ngi la biang ka kamai ka kajih mo. Ngi donkam hi la uba ïeit, ngi donkam hi ban wad ïa la kaba ïeit. Kynthei ruh ki donkam ban wad ïa u darling uba ïeit, mo. Bad shang ruh u donkam ban wad ïa kaba ïeit, mo. Khnang ba yn ïoh ban sah ryngkat lang, mo. Khnang ba yn pyndap da ka jingkwah, ka jingïang, ka jingthrang. Hynrei ngin ïa bud ïa kine ki sa jong u rynñiaw bad ka sohlyngem, mo. Kiba da buh shuwa ïa la ki, ha kata ka por ba une u rynñiaw u leit tyrwa ïa kata ka jingïeit ka jong u, u leit pynpaw ïa ka sohlyngem, mo. Ka sohlyngem ka ong, mo, ba ap da ïathuh shuwa ïa la ki kmie ki kpa. Te u rynñiaw ruh ha ka jaka ba un kren da kiwei pat ki ktien kiba long kiba pynum, kiba pynshoi ïa ka, mo. Ne ban kren da kiwei kiwei ki daw, ong ba, mo, u ruh u la ai mynsiem, ka biang eh kata, mo. Khie leit ïathuh shuwa ïa la ki jong ki kmie ki. Kata ka dei jingong jong u rynñiaw, mo, ïa ka sohlyngem, mo. Ka sohlyngem khlem da pynlah ïa la ki kmie ki kpa. Bad la ka pait ka thlieh ka dohnud ka la ïathuh lut ha u rynñiaw. O kumta pleng, u la kren kyndit. Nud ai haba ym suk i mei i pa, u ïam bad dohnud bad ka ruh kumjuh ki ïam lang slem. No U peit ïeit khadduh lip ïa ka khmat jong ka bad ka ruh kumjuh ïa u. Khublei ho, u la ong. Shuwa ba ka sohlyngem kan jubab, u siang diar ïa la ki thapniang shapoh rai eh rai dam, shapoh ka jri ka kha, jlang u jah khlem paw pyrthei shuh. Ka sohlyngem ka sah marwei hapdeng ka shah ïong bad ka jingdum tliw ryngkat ummat kthang. Hu shi hu ka ïam pangnud ba ka ïeit ka kynmaw eh ïa u rynñiaw ba ka thung syiem. U rynñiaw ruh marwei u ngam ha ki law bah law san, ha ki law bah law sam. Bad ka ïam, u rynñiaw ruh marwei u ngam ha ki law bah law sngam, law sangam, bad ka ïam jylliew pait dohnud. Teng teng u kiew nalor ka klong ka spah bad teng teng hapoh ka lapoh ïat. U da ïam tymmen, ïam sngewsih siang ba lah haba u kynmaw ïa ki sngi ba thiang bad ka sohlyngem. Mo? Ka sohlyngem. Te paralok, mo? Phi khuid dang kwah ba ngan dang bteng shuh ne kumno, ïa. Oh, te katba dang lait por ngan, mo. Okay, kong duh ai um khyndiat ba ngan dih. To. Mynta pat ngin ïa sngap, mo, ïa kane ka khana. Pang ki tin sneng tin khraw u kpa. Ki tin sneng tin khraw u kpa. Slem ba mynshuwa la im ha kawei ka nongbah, uwei u tymmen bad lai ngut ki shynrang. U la ong, u la long uba riewspah bad u don ki bri ki bsah bad ki lyngkha ki risai kiba u la ïoh da ka jingtrei shitom. Mo, shuwa ba un ïap, katba u ïa ha ka jingthiah pang, u la khot kyrpang ïa baroh lai ngut ki khun. Ha uba nyngkong u la ong, ko khun, nga kwah eh ban ai ngan shuwa ba ngan leit noh. Kano phi jied na kine, ka spah ne ki tin sneng tin khraw jong nga? Mar kumta hi, mar kumta u nyngkong u la jubab, pa, ai ha nga ïa ka spah bad ki lyngkha ki risai, khnang ba nga lah ban im suk im saiñ ynda phim shuh. Ki tin sneng tin khraw jong phi hooid ki long kiba donkam, hynrei ngam lah ban im tang ki, u la pynkut. U kpa u ai ha u mar shiteng ïa ka spah jong u baroh ryngkat ki lyngkha ki risai. Bad une u khun nyngkong u la leit noh da kmen. U kpa u la buh ki juh ki jingkylli ha u khun uba ar bad ha u khun uba ar, bad u ruh u la pan kum u hynmen jong u u la pan. Bad u kpa u la ai ïa kaba sah shiteng baroh ha u. Khadduh eh u wan uba lai da ka khmat kaba sngewsih u la kylli ïa u, ko khun, katno phin jied na kine ar spah ne ka, ko khun, katno phin jied na kine ar, ka spah ki tin sneng tin khraw jong nga? Nga sngew ba sa tang shipor ngan sa leit noh. U khun uba khadduh u la jaw ki ummat haba u ïohsngew ïa kine ki kyntien u kpa da kaba pait dohnud bad sngewbynnud u kpa, u ong, ko pa, ngan leh aïu ïa ka spah ka hajar ba phim don shuh? To ai ha nga ïa ki tin sneng tin khraw jong phi ban ïai im ter wat hadien ba la khlad ka khmat jong phi. Mo? Ka dohnud u kpa ka la shet kmen da ka jingïeit bad u la piam khak ïa u slem slem, ko khun, u ong. Tang ma phi phi long u khun uba pynkmen ïa ka dohnud nga. Peit shane, kynmaw ba ynda nga ïap, wan sha ka jingtep jong nga ha ki lai minit shuwa ban kyndit lai ïa. Khie leit da kaba suk, U Blei un don lem bad phi. Shen hadien kane une u tymmen u la ïap noh bad la tep ïa u ha kawei na ki ker ha syrngiew jong ki diengsoh. U khun uba khadduh u leit sha ka jingtep u kpa kumba la bthah. Hangta u la sdang ban ïam, namar kynmaw ïeit u. Namar kata ka por u la ïohsngew ïa ka jingpah u kulai hajan jong u. U pynphai la ki khmat bad u ïohi ïa u laiong ba la ïam kynshreng. Mar kumta kumta hi u kulai u la kren, wan hajan jong nga bad ong shano ba ka mynsiem jong phi ka kwah, ngan kit ïa phi. Hynrei u khynnah bapli u la jubab, ngam lah ban leit bad phi namar nga dang don shibun ki jingtip ban sumar. Katba u nang pynsbut ïeit ïa ka khlieh jong u, u kulai u la ong, lehse phin donkam ïa nga ha kawei ka por. Phut katne ki shñiuh kyntai jong nga bad ha kano ka por ba phi donkam tang uwei na ki, bad ha ka shi khyllipmat ngan wan paw. Mar kumta hi u jah noh jar une u khynnah u ong bha ïa une u khynnah, u song bha ïa kita ki shñiuh bad u wan phai noh sha la ïing. Ha ka miet kaba ar kaba dang ïam pangnud ïa la u kpa, u la ïohsngew biang ïa ka jingpah kulai. U la phai la ki khmat bad ha kane ka kynti u la ïohi da u kulai sawpthuh kynshreng ba la pynriam itynnad ban u kulai ïong. Kiew halor ka met jong nga, u la ong, ngan kit ïa phi kat sha kaba ka mynsiem jong phi ka kwah. Ha kajuh ka rukom une u la jubab. Ngam lah ban leit kumta namar nga don shibun ki jingri jingdup ban sumar. Lada ka long kumta, phut katto katne ki shñiuh na u kyntai jong nga, ha kano kano por ba phi donkam ïa nga, tang uwei na ki, bad ïa kata hi, bad ha kata hi ka khyllipmat ngan paw ha khmat jong phi. Une u khynnah u la song bha ïa kita ki shñiuh bad u la wan phai noh sha la ïing. Ha ka miet ba lai u la leit biang bad katba dang ïam namar la u kpa, u la ïohsngew biang ïa ka jingpah u kulai. Ha kata ka por u la ïohi ïa u kulai lieh ba la pynriam bha bad itynnad haduh katta katta. Kiew halor jong nga, u la ong, ong shano ba ka mynsiem jong phi ka kwah, ngan ïalam ïa phi. U khynnah bapli u la shu jubab kumba mynshuwa, nga don shibun ki jingri jingdup ban peit, kumta ngam lah ban leit. Lada kumta, ong u kulai lieh, phut katto katne ki shñiuh na u kyntai jong nga, bad ha kano kano ka por ba phi donkam ïa nga, tang uwei u shñiuh, bad ha ka shi khyllipmat ngan wan paw ha khmat jong phi. Kawei ka sngi kaba u dang ïalam bam phlang ïa la ki jingri jingdup harud ka jingtep jong u kpa, u la kum ïohsngew ïa ka jingpynbna jong u syiem ba uno uno u nongshong kulai u lah ban pynher bad kiew ïa ki 40 kyndon jong ka jingkieng khlengeh, yn long u kapten jong ka kynhun shipai bad un kurim ruh ïa ka khun marwei jong u syiem bad la buh mñiat lai sngi ban pyndep ïa kane ka kam. Ki nongshong kulai bad ki khun syiem, khun patsha na saw lyer jong ka pyrthei ki la wan ïa ha ka lympung ha khmat ka ïing syiem. Hynrei baroh kiba la pyrshang kim lah ban pynmareh wat tang shiteng ruh. Khatduh eh la wan poi une u samla kulai ïong. Khatduh eh la wan poi une u samla ha u kulai ïong bad u la pynmareh thiaw thiaw haduh 20 kynton bad u ha ka sngi kaba ar ruh ym don mano mano na ki nongshong kiba lah ban pynmareh ïa la ki kulai wat tang 15 kynton ruh. Ha kane ka sngi une u khynnah u la shong da u kulai sawpthuh bad u la mareh beit beit haduh ba la jan poi. Hynrei u sangeh noh baroh da kaba kynjak kynjak. Ki la ïakren sa tang ïa uta u nongshong kulai hynrei ym don tip pat u dei uei. Ha ka sngi kaba lai une u samla u la shong da u kulai lieh. U la mareh beit beit khlem ka jing ei ei baroh 40 kynton bad u sangeh thek ha ka jaka ba la buh. Shaw risa u paidbah jraiñ ki riew ki bom ki nakra hynrei namar kumta kim ïohi shuh ïa uta u nongshong kulai. Kane ka la pynlyngngoh ngaiñ ïa baroh. Ha ka sngi kaba saw u syiem u la pynbna ba don ka jingimlang jong ki sipai ryngkat kiba khraw kiba tri bad ki khun shnat khun long baroh. Ynda baroh ki la ïa poi une u samla u la mareh kum ka lyer ha u kulai bad u la sangeh thek ha u syiem. La don ka jinglehkmen kaba khraw ha kata ka sngi bad ha kata hi ka sngi la pyndep ïa ka jingpynhiar synjat bad ka khun u syiem. Kynmen ki la ïohi ïa la u para ki sngewthuh pleng ki jingsneng jingkhraw. I pa ki long kham kordor ban ïa ki spah baroh ha ka jingim. Mo. Kata ka dei ka jingshisha. Mo kane ka khana kaba ïoh lehse phi la sngap haduh mynne. Mo. Ka batai ba ka jingsneng ka jingkhraw jong u kpa mo ka long kaba kordor eh haduh katta katta. Mo ka long kaba kordor eh haduh katta katta. Mo ïoh lehse teng teng ha ka jingbymshai ka jong ngi, ha ka jinglong khynnah ka jong ngi, bunsien ngi ñiew beit mo ïa ka jingsneng jingkhraw jong u kpa, ïa ki tin sneng tin khraw jong u pa, jong u kpa mo. U kpa uba kit khlieh mynta ka lawei jong ki khun. Ym dei u kpa uba ai da ka spah da ka phew. Hynrei u long u kpa uba ïai sneng ïai khraw, uba ïai pyni lynti, uba ïalam lynti ïa la ki jong ki khun ha ka lynti kaba dei, ha ka lynti. Lada ngi don makna ïa ka spah ka phew, mo? Hynrei lada ngim ïoh ïa ki tin sneng, ki tin khraw jong u pa, ngi la long ki briew kiba, ong kumno, ki bym tip shuh ïa la ka akor kam. Ngi ïa shang sharum shaneng, mo? Ngi ïaid ba mon, ngi leh katba mon, ngi ngop ha ki jingkam ki jingdih bad ka ter ter, mo? Ka spah kan ym lah ban pynbha ïa ka long ka jingman ka bad ki jong phi, mo? Lane ka spah kan ym lah ban ai ïa ngi ïa kata ka akor ka burom. Lane kata ka spah kan ym lah ban ïalam ïa ngi sha ka lynti kaba dei ba ngi dei ban ïaid, mo? Teng teng ka spah ka ïalam bakla ïa ngi, ka ïalam ïa ngi sha ki lynti kaba ngin sa hap, kaba ngin sa kyllon, kaba ngin sa jot, mo? Ka dei hangne kaba ngi hap ban sngewthuh bha, namar bunsien ka spah ka phew ka pynlong ïa ngi kiba sarong, ka kyllew ïa ngi, ka ïalam bakla ïa ngi, ngi sha ka bam ka dih bad kumta ter ter, mo? Ka tin sneng khraw jong u kpa. Khamtam u kpa uba nang bha sneng ïa la ki jong ki kti ha ka lynti kaba dei, mo? Te ki khun kiba dap da ka jingsneng bad kiba kohnguh sneng ki don shisha ïa ka lawei kaba phyrnai, mo? Ki don shisha ïa ka lawei kaba phyrnai. Bad kata ka jingphyrnai ngim nang ban batai ha bun ki liang, mo? Barabor ki khun kiba sneng ïa la ki jong ki kpa kiba ïeit ïa ka spah, tang shiteng por ki la kut bad ki la jot noh. Myntoi aïu? Hynrei ki tin sneng ki tin khraw da kiba ngi ïai neh, da kiba ngi long, ba ngi ïai im sngi, mo, da kata ka lynti ba katkum ba la sneng la khraw da u kpa, mo. Kaba mut ba kita ki ïai don ïa ka lawei kaba phyrnai. Kata ki ïai don ïa ka lawei kaba phyrnai. Te hangne phi la sngew ïa kane khana, u don lai ngut ki khun. Ki ar ngut ki dei kiba ïa ka spah ka phew. Bad kumba ki la kwah u kpa ruh un ym pyneh, mo, shuwa ba un bat u ai ïa la ki jong ki khun. Bad jia aïu, mo? Kita kiba ïoh ïa ka spah poi shano. Hynrei uta u khun uba khadduh, mo, uba tip ïa kita ki jingkordor jong ki tinsneng tinkhraw jong u kpa, mo, jong u kpa, u la pan da kita. Te namar ba u la pan, u kpa jong u ruh u la sneng, u la khraw ïa u, u la pyni ïa u, mo. U la kyrkhu, u la kyrdoh ïa u. Da shisha ha kaba khadduh, mano ba myntoi, mano ba ïoh ïa ka lawei kaba phyrnai? Uta u khun khadduh ïa ki tinsneng tinkhraw. Ban ïa kita ki hynmen kiba don ïa ka spah ka phew ba u kpa u la ai, la lut la jah, mo, ïoh lehse don ka spah ka phew ka pyrthei mynta, la ïa bam, la ïa khalai, la shang awria kumba long utu u khun sarong awria, mo. Te u khun sarong awria ruh un ym don lawei, mo. Namar hangne ka spah kan ym lah ban ïalam ïa ngi sha ba ngin don ïa kata ka lawei, mo, lada ym don ka sneng ka khraw. Kane kata ka daw ba, mo, ngi hap ban ïeit ka jingsneng ka jingkhraw jong ki kmie ki kpa. Mo, ngin ym dei ban ïaleh pyrshah, ngi hap ban kynmaw dungong. Ha ka jaka ba ngin ïaleh pyrshah, ngi dei ban kynmaw dungong ki tinsneng khraw jong ki kmie ki kpa, mo. Namar ba ki khun kiba ïeit ka jingsneng, ba khun kiba ïoh ka jingsneng na ki kmie ki kpa, ki don shisha ïa ka lawei kaba phyrnai, mo. Kiba la heh, kiba la san ïa ngi ju ong ïa kane ka akor tam, mo. Shisha ka akor kaba tam. Ki khlem ong ka spah ka phew kaba tam, ki khlem ong, mo. Ka akor kaba tam. Tang hangne ruh, mo, bad ka dei ruh ka duty ka jong nga bad ka jong phi, mo, ba ngin ngeit bad ba ngin sngap ïa ki jingkren ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kiba la heh kiba la san ïa ngi, mo. Kata kaba ngi hap. Te kata ka dei kawei, mo, ha kaba lyngba kane ka khana ngi la ïoh ba kata ka tinsneng tinkhraw ka long kaba kordor eh haduh katta katta, mo, ka kham kordor ban ïa ka ksiar, ka kham kordor ban ïa ka rupa, mo, kata ba ngi hap ban ïa sngewthuh bha. Balei ngi ong kumta? Namar ba sha lyndet lada ngi long ki khun kiba kohnguh sneng, kiba ju kynmaw ïa ki jingsneng jingkyntu, long ki kmie ki kpa, khlem pep kita ki khun ruh kin don ha ka jingkyrkhu kyrdoh U Blei Trai Kynrad uba na jrong. Mo, namar kumba ngi la ïathuh, ki tinsneng tinkhraw jong i mei i pa ki dei ki ktien jong U Blei. Mo, ki kmie ki kpa jong ngi lada ki kren ïa kaei kaei kaba bha, mo, kam kut tang ka ktien jong kitu ki kmie ki kpa ki jong ngi. Ka dei ka ktien jong U Blei. Ngi ïa kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, kaei ngi ïa kwah sha lyndet, mo. Bad ngi ju ïa sakhi ruh ïa kata. Nga ju sakhi bha, ki khynnah kiba kohnguh sneng. Ïoh lehse ha ka por ba ki dang don ha ka ïing i mei i pa, ba pynlih i mei i pa, mo, ha ka jingduk ka jingkyrduh. Ïoh lehse namar ba ki long tang ki nongbylla sngi lane tang ki nongrep ha lyngkha. Ka rit eh ka kamai bapli ki don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, mo. Te ki ïoh ïa ki khun kiba tip sngi. Ki kmie ki kpa ruh ki da kit khiah eh ban sneng ban kraw ïa ki. Te ha kata ka jinglong tip sngi ki jong ki, mo, pule bha ïa ka lynti kaba bha, ki sumar bha ïa lade, ki ïa mareh step, kim don por ban shai shane shai. Hynrei ki ai ka por ka jong ki ban ïarap ha ïing ha sem. Ynda dep ïarap ha ïing ha sem, ïa lade ki kilan met, ki mareh step, ki lehkai. Ïoh ïa ka bor met kaba shait kaba khlaiñ, ha kaba ki lah ban mareh, mo. Te kumta, ka la biang, ka por ka la biang. Ynda ki la dep ka jingpule kumba katto katne, ïoh lehse ka jinglong duk, tang kum klas matric, mo, 12, BA kumta ter ter, mo. Te ynda ki la dep ïa kata, ha ka jinglong sngi ka jong ki U Blei u la kyrkhu ïa ki, mo. Ki leit apply pulit, sipai, ki mareh bad ki ïoh. Ki ïoh kam ïoh jam, mo. Te namar kata, hynrei bun sien ki bym kohnguh sneng ïa ki kmie ki kpa, ngop ha ka bam ka dih. Ki ngop ha ka bam ka dih, bad ka jingngop ha ka bam ka dih, ki briew kin ym poi shano shano, mo. Na ïing, jah na ïing, wan phai ïing, 2 baje, 3 baje, ïoh shi ka koit ka khiah, shu kut tang kumta. Yn ym poi shano shano, mo. Te dei tang hangne, lada ngi bishar tang hangne, ka tinsneng khraw jong i mei i pa, i mei i pa ki ju hikai ïa ngi ban ïarap ïa ki kam ki jam, ban shong khop ha ïing ha sem, ban ïeit, ban met ïa lade, mo. Balei ki hikai ïa kita? Balei ki pyni ïa kita? Namar ka jingbha jong ki. Bad ki khun ruh kiba khutsneng kumta, ki lem pep, mo? Kin ïoh kam ïoh jam. Haba ïoh kam ïoh jam kaei ngi kwah? Mo, ka ïing ka sem, ki ksiar, mo? Kaei? Ngi lah ban bsa ban pynjah ïa la ki jong ki khun ki kti. Ha ïing ruh, ïoh lehse ki don i mei i pa kiba duk, ïa ki ruh, ïa ki ruh ngi la lah ban pynsuk, mo? Namar ngi la lah ban ai ïa ka bam ka dih, ngi la lah ban pynshna ïa ka ïing ka sem. Mo, te hangne ngi la shai ba lyngba kane ka, balei ngi pule shata, ka dei na bynta kane ka kaba wanrah ïa phi, mo. Ka jingkordor jong ka tinsneng u kpa lane ka kmie ka jong ngi. Ka dei na kata ka daw ba kaba shibun ïa ngi ba ngin sngap bad ba ngin kohnguh ha ki tinsneng tinkhraw jong i mei i pa ba la kha ba la pun ïa ngi. Mo, kumba ki la kha ki la pun ïa ngi, ki la pun ïa ngi da ka jingïeit, ki la kha ruh da ka jingïeit, ki la ri ki la sumar ïa ngi. Mo, ka jinglong duk jong ki kmie ki kpa kam shym thew ba ki isih ïa ngi. Hynrei bapli ki kmie ki kpa, katba ki don, ki la ai lut ïa la ki jong ki khun ki kti. Mo, ïa ka jingnang jingstad, ïa ka jingïeit, ïa ka bam ka dih, katba ki ïa don ei, ki ai ïa la jong ki khun ki kti. Ba ka jingïeit long kaba kham kordor. Mo, te ka dei na kata ka daw ba, mo, te bad khamtam ruh, ngi dei ban long kita ki khun ki pateng la pateng ha kaba ngin ïeit ïa ka sneng ka khraw. Mo, ngin ïeit ïa ka sneng ka khraw. Ki kmie ki kpa jong ngi kum ki la sneng ka khraw. Bad wat ma ngi ki khun ki jong ki ruh, mo, ynda ngi la ïoh ki khun ki kti, kynmaw ba ngin ym dei ban klet ïa ka sneng ka khraw. Ha ki por mynshuwa, ka jong katu ka jingrwai kaba ong shaei kitu ki por ha kaba ki kmie ki kpa ki smat bha ban sneng ïa la ki jong ki khun. Mo, mynshuwa nga shu khana ïa phi, mo, kumna, ba kata ka long ruh shisha, ha kaba ïoh, ïoh na u maw, um pat lah. U maw te ki ïoh, mo, ka dei u bilat ïoh, lehse kim pat ïoh. Ane ka pisa ban shna ïing. Dei u bilat ruh um pat don hi de tharai. Mo, kynmaw ha ka surok ba shna u David Scott ha ki thaiñ Mawbeh shatei nga leit. Te ka don ka jingkieng ha kaba ki shna tang da ki maw. Mo, ki pynwandur ha kata ka rukom ba ki long ki shnih, ki shna ïa kitu ki maw. Kata ka jingkieng ka don, ka long kum khelon, ka don ha te Mawbeh, la phi leit ha ka jaka ba don tu u maw. Itu u maw, u maw nguid briew. Ha ka hang don ka jingkieng ki shna, haduh kata ka por wat ki phareng ha kata ka por ruh ki, nga tharai kim pat ïoh dei u bilat tharai, mo. Te ha shisien katu ka surok jong Scott phi lap ba ki shna khlem simen. Ki kynroh harud jong ki wah. Ne ha ka jaka ba don ka riat, mo. Ki kynroh, ïa ka, ki kynroh, ki pynsurok khlem ka simen. Bad hangtei ynda phi leit, lada nga ïoh por ngan sa leit ïa kawei ka sngi, mo. Namar nga don iwei i hynmen ba la heh leit hap kha sha katu ka jaka. Te mar nga leit poi teng shi. Te mynshuwa ka por mynshuwa ngam pat leh vlog kumne, mo, ngam pat leh vlog. Namar katu ka por nga dang lehraiñ bieit bha, nga dang don ha kaba nga dang shu dep matric tharai, nga dang pule class 11. Mo, te artat ruh ka mobile ruh ngam pat don hi re katu ka por. Mo. Te nga ju kynmaw sa ïa katu ka jingkieng kaba don tu. Kaba ki shna khlem dei u bilat. Balei ngi poi shaduh shata, ngi mutdur namar ba jia ba mynshuwa. Mo, ha kaba mynshuwa ki Khasi ki jong ngi ruh kim pat ïoh ban shna ki ïing dei u bilat kumba phi i mynta. Ha kat ki rong kiba nai khlep ki ïing ki sem mynta, ka ïing slep, ïing tin, ki tin ruh kiba pynwandur ha la ki jait ki jait, ha la ki rong ki rong, ha la jong ka jong ka jingitat, mo. Mynshuwa kam dei kumta, mynshuwa ki shna ïa ki ïing ki jong ki kaba tap da u praw. Da u traw. Traw ne. Shatei thaiñ Bhoi jong ngi ngi tap da u phlang. Hynrei shatei thaiñ War ki khot u traw, lada ngam bakla. Traw. Mo, ïa utu u traw ki pyndonkam ha ka na ïa ki knup ruh. Mo, te ngi shane, te ki ïaker pat, ki ïaker shatei ngi i, shatai ngi i ki ïaker, ki lah ban ker da ki siej, mo. Hynrei ka rukom shna ïing jong ngi ki Bhoi shane, mo. Te ngi sop da u phlang, ngi ker da ka pait siej. Mo, ki tyrpait kiba la thlieh, kiba la pynwandur da u siej. Te ïa ki shot te ngi ïoh hi na ki ding. Mo, te ngi pynkhem da ki tri bad da ki snep ki dieng, ki don ki snep dieng kiba long jwat bha lane ki jyrmi ruh kiba long jwat bha. Ngi ïa pynskhem ha kata ka dur. Mo. Te kata ka dei ka ruh shna ïing jong ki manshuwa ki jong te ha kata ka ïing kaba syaid. Mo, ha kata ka ïing syaid kaba la pynmyndur, kaba la sop da u phlang, kaba la kel la ki ter, kaba la pynskhem da ki thri, ka bym ju don kamra, balloon, balloon. Ka ktien Khasi ong no trai. Ka ktien jong ngi ong balloon, kein mo, ta kamra beit kumtu. Kata ka kamra ïing ka don ka dpei. Pdeng jong ka ka don ka dpei. Bad sawdong jong kata ka dpei, la lun jong kata ka dpei. Mo, ki shong ki khun ki kti ki jong ki. Bad ki kmie ki kpa ki sdang ban sneng ban khraw. Bad ki ai por ban sneng khraw ïa la ki jong ki khun ki kti. Ki khih khia ban sneng ïa la ki jong ki khun ki kti. Dei na kata ka daw ba ha ki por mynshuwa, mo, ha kata ka por kaba ki ong ka sotijuk. Balei la ong kata ka sotijuk? Juk ka thew ïa ka por. Ka hap ne shai ba. Ha kita ki por sotijuk. Ka por ha kaba hooid ka dei kaba hooid. Ka em ka dei kaba em. Ym dei kum mynta ki briew se. Ngi la kren huri hura, mo, ngi la ïa thok huri hura, ngi la jler huri hura. Mo, na ka daw ka spah ngi kloi ban thok, ngi kloi ban shukor. Kata ka dei, mo, ha kine ki por jong ngi kiba mynta. Nane kata ka por sotijuk ka ki ong. Mo, ka por sotijuk kaba ki ong dei kata ka por ha kaba ka por kaba dang khuid. Balei da ong ba dang khuid, ba ki briew ki ïa ïeit ïa ka sneng ka khraw. Bad ki ïa shim khia bha ban sneng ban khraw ïa la ki jong ki khun ki kti. Bad ka sneng ka khraw bun sien la pyndonkam bakla kine ki sngi kiba mynta. Balei nga ong namar ba kine ki sngi kiba mynta, ngi sneng ïa la khun tad ynda ki la, ngi tad ynda ki la leh dakaid. Mo? Ne tad ynda ki la long bym. Lada ngi sneng ngi khraw teng teng, lada kim long kumta, ngim shu donkam ban sneng ban khraw ïa ki. Mo? Dei ka jingsneng ka jingkhraw ka dei ka jinghikai. Lada ngi ïoh ïa ki khun kiba tip sngi donkam ban ïa sneng ïa ki khnang ba kin ym long janai shuh shuh, khnang ba kin ym long tip sngi shuh shuh. Lada ngim don ïa kita ki, lada ngi don ïa ki, pat ap haduh ba long kin leh dakaid noh, kin ïaid kynriang noh, lane kin ïaid bakla noh te. Mo, hynrei ïa ki jong ki khun ki kti, man jan man ka miet hap ban ai por ban sneng. Lada tip sngi ruh ngin sneng ïa ki ba kin tip sngi shuh shuh. Mo, te lada ki ba kham ïaid kynriang ruh, ïoh ba ki ïoh na ka jingsneng ka jingkhraw, ïoh kin kylla noh, ïoh kin kylla bha noh. Mo, khnang ba kin ym poi sha kata ka, ngan ong kumno, sha kata ka jingjot. Mo, namar ba khlem sneng ka jingkhraw kan poi beit sha ka jing, mo, ki khun ki kti jingjot. Kata ka daw ba, mo. Te kata ka dei kaba ngin hap ban da sngewthuh. Kawei ruh mo ba ha kane kaba nga kwah ban paw kum kaba pyrshang ban pule lyngba ba bun ki kot Khasi. Mo. U jaitbynriew Khasi u dei u jaitbynriew uba la tip lypa ïa U Blei naduh hyndai hynthai kulong kuma, naduh ba la thaw ïa u. Mo. Hynrei kiwei ki jaitbynriew lait na ki, ïa lehse ki Jiw, mo, ki Jiw ki khun Israel. Ma ki ki lah ban tip naduh shuwa, hynrei kum kiwei kiwei, kum ki Jentil, kum kiei kiei, kim tip ïa u nongbuh u nongthaw. Mo. Bad ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka dei ka jaitbynriew shisha ha kaba U Blei u ïeit eh haduh katta katta. Ha kaba u jaitbynriew Khasi, lada kylli tang ïa kine ki, na ka jait, na kine ki jait niam ruh ki bym, kita ki bym dei na ka niam Khristan. Wat haduh mynta ruh kim pat tip ïa ka pop. Ki shu mane ïa U Blei. Kata ka dur ba ki mane ïa U Blei, ki shu nang ban sa ainguh, ban sa nguh ïa U Blei. Kata ka dei ka jingshisha, hynrei u Khasi jong ngi naduh hynthai kulong kuma, ba kim pat long tan ruh ki la ka pop. Ki la tip ïa ka pop. Bad ka jinghikai ka jong ki ruh mo, ka klim, ka tuh, ka jingïashun, jingïasmej, ka jingïapait, ka jingïapra, bad kumta ter ter. Ki dei kaba pop, ki la tip ïa kata. Mo, ka mut ba u Khasi hi u dei uba la hikai da U Blei naduh ki por hyndai kulong kuma, ha kaba ki la tip ïa ka pop, ki la tip ïa u nongbuh nongthaw. Mo. Te kata ka dei kawei kaba ngi hap ban sngew sarong bha ha kane bad kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad U Blei ruh u da ïeit eh haduh katta katta ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Mo. Hynrei ngim dei pat ban shim kabu mo tang ba, oh, ba U Blei u ïeit ïa ngi mo. Te lada ngi ithuh ba U Blei u ïeit ïa ngi, ngi donkam ba ngin sngap, ngi donkam ngin kohnguh ïa u, ngi donkam sumar ki hukum ki jong u. Kata ka dei kaba ngi hap ban da leh bha mo, hynrei ha kaba shipara jaitbynriew ngi hap ban ïaieit, shipara jaitbynriew ngin ym dei shu ïa bishni, shipara jaitbynriew, mano kumno ngin ym dei shu ban pait ban ïapra. Kaba sngewsih ïa kine ki sngi kumta, balei shipara jaitbynriew ruh mo, ka jaitbynriew jong ngi ba shi troh troh. Balei jan man ki sngi. Kaei kaba long kaba sngewsih haduh katta katta ba pynpyrkhat bha ïa nga mo. Kum shipara jaitbynriew, jaitbynriew kaba haduh katta katta, balei jan man ka sngi ki pulit ki tam met ïap. Man ka sngi lap ïa ki ba shah ot ryndang, ki ba shah leh sniew, ki ba shah lute. Bad kumta ter ter. Ka jingïapynïap ka wat U Blei Trai Kynrad u isih eh haduh katta katta. Mo, haduh katta katta. Ka dei na kata ka daw ba kum ka jaitbynriew Khasi kaba la ïeit U Blei, ngin ym dei ban pynbitar ïa U Blei. Mo, namar ba U Blei ha ka jingïeit. Namar ba kumba ngi la tip hi, kane ka jingïapynïap ka long kaba ijli eh kata ha khmat ka jong U Blei. Namar ba ngi ki briew ngim don hok ban ïapynïap para briew, hooid ha ka jingïabakla. Te ngi donkam ban ïapynshai. Donkam ban, mo, kam ban shai ka ktien ka thylliej, mo. Hynrei na ka daw ka spah ka phew ngin ym dei ban ïapynïap, ngin ym dei ban ïabishni, mo. Ngi dei ban long kata ka jaitbynriew ka ïeit ïa ka hok. Ngin ym dei ban long kita ki briew kiba kwah tang ka ïoh ei. Ngin trei shitom, ngin i bainong iba ngi ïoh, mo. Namar ba ka jingïapynïap hi ka dei, ka daw hi ka dei namar ba ka mih na ka jingïabishni, ka jingïeit sbai, kumba u Judas ruh, mo, u ïeit sbai, dei na kata ka daw u die wat ïa la u kynrad jong la jong, u die ïa u Jisu, mo, kata ka jingshisha. Na ka daw ka, te ka dei na kata ka daw ngim dei ban long ki briew kiba ïeit sbai. Hooid, ban trei shitom ngi hap ban trei shitom. Hap ha ita i por, mo, ngin ïa bane, ngin ïa mane biang biang ïa U Blei Trai Kynrad, kumba ngi la don ki riti ki dustur ba ngi la tip ïa la uta u nongbuh u nong. Bad ngin ïa mane ïa u. Namar ka jingmane Blei kan ym lah ban ong nga shu mane ïa u la kut, mo. Hynrei haba ngi mane ïa U Blei, haba ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei, ngi donkam ban sngap ïa ki hukum jong u. Ngi donkam ruh ban leh, ngi donkam ruh, mo. Kata ka dei, ngi donkam ruh ban ïa ki jinghikai jong u, khamtam ïa ki jinghikai jong u Jisu Khrist, mo. Kata ka dei kaba ïoh lehse ki mat jingpashat kaba nga kwah ban wanrah ïa phi lyngba jong kane ka video kaba mynta, mo, paralok baieit, mo. Te ngi dang, te nga dang pyrshang shuh, mo. Nga khlem pynkhreh, mo, khlem pynkhreh kata, nga shu kren beit direct hangne. Te wat la katta namar ba nga don jingthmu na bynta ba ngan wanrah ïa kine ki khana kiba don la ki jingsneng ki jingkhraw. Khamtam ruh haba nga ïoh ban ïathuh kumne, ka dei ïa nga, mo. Ïa nga. Te haba nga ïoh ban ïathuh kumne, te tang da kaba nga shu mutdur ha la marwei teng teng nga kum klet, hynrei nga ïa kumne, mo, ryngkat da ka jingsngew la kloi jong phi ban peit ïa kane ka live jong nga. Ka long shi bynta kumba phi ai ka jingkyrshan ïa nga. Te ken ngi hap ban ïakren, mo, ban ïa kaba ngi ïakren ïa kiei kiei ba ngin ïalor ni shaphang jong kiwei bad kumta ter ter. Ka dang lah shibun kaba ngin ïakren, ngin ïaphylliew da kine ki ha. Mo, mynta ngam ju lap shuh la ha ïing la jong ne ha ïing jong kumno, hynrei mynshuwa, shuwa ba, mo, mynta ki la mno mno, ki la, mynshuwa ki por jingmynshuwa bym pat don light. Por dang rit ma nga bym pat don light. Don TV, mo, te ki kmie ki kpa ki leh kumno, mo. Te ki khun ki kwah ba ki khun kin thiah noh, shuwa ba ki khun kin ïoh thiah noh, ithuh khana, da ki jingithuh khana puriskam kiba don la ka sneng ka khraw, mo. Te ha kata ka jingithuh khana, bad mynshuwa ngi ju sngewtynnat hi ban sngap ïa ki khana. Ani la don ba ithuh khana da phi, mo, long kumba thik kumba kine ki khynnah mynta ki ïa bieit bha ka mobile. Te ha ki por jong ngi mynshuwa, lada don mano mano ba smat ban ïathuh khana, ngi ïa bieit bha. Bad ngi sngap, bad ngi pynshah shkor bha, bad ngi sliang, bad ngi thrang ïa haduh katta katta ban sngap ïa ki khana. Bad ka long ruh kaba bha. Mo kaba lah ban pynproh ïa ki bing ka jong ngi lada ngi long kiba sngewtynnat ban sngap ïa ki khana. Khamtam ki khana don jingmut, kumba ong kiba don ïa ka sneng ka khraw mo. Te ki kmie ki kpa jong ngi mynshuwa mo, khnang ban ïoh thiah noh ki khun. Namar ki tip ba ki khun jong ki, ki sliang ki thrang ïa ka khana, ki wanrah ïa ki khana, ki ïathuh khana. Bad ki khun mo ki sngewtynnat, ha ka jingsngewtynnat ki sngap ïa ka sur kaba ïathuh khana, ha thiah kata mo. Thang itu i sharak, lip, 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 lip. I por mynshuwa don light ngan ong ïa phi, ym pat don light. Sha ngi shane ke tang ha u snem, ngi ha u snem, ha u snem, na nang bakla. Dei ha u snem 2003 ne 2004. Ha ïing jong ngi snem ïoh light. Dei ka light kaba ai da ka sorkar. Naduh wiring ngi light, ngi light mo. Wiring ruh ngi light. Tiar ki, tiar ki, ki ruh mo. Namar ngi ïoh ka light BPL ha katu te tang shi bulb pat, shi bulb mo. Tang ha kamra kaba ngi ju pyndonkam ban pule kot lane bad kumta ter ter ka shi bulb mo. Te ha ïing sha jai te ngi hap ban thang ïa mombati. Te kum mo tu ka por ym pat ïoh tang ban thied ïa kine ki wire ym pat ïoh te kumba ki sorkar shi bulb, shi bulb loi hi ïa thang. Mo, ta por. Te shuwa ban thiah, ai ta sharak mo, iba meh lip, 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 lip. Mo, ha khlieh jingthiah, lehse mo. Te tu khana dei thiah jai. Mo. Te tu ka por ka dei kaba kordor eh, tu kata kata. Mo. Ba ka long kaba ïapher bad ki khynnah khynnah mynta. Mo, ha skul ym pat leit, ki la tba ïa ka mobile. Te ka long kaba haduh katta katta namar ba hooid, ka mobile kam dei kaba sniew. Mo, na ka mobile ngi ïoh bha ïa shibun ki jingmyntoi bad na ka social media. Bad ka social media hi kam dei kaba sniew. Ka la ïarap ïa shibun ha kaba dei bad ki khynnah pule ruh mo. Ha ka jinglong duk ki bym ïoh lad ban thied ïa ki kot la. Sien ha kaba ïathoh assignment la ki bun bha. Ki jingshai ngi ïoh bha na kine ki social media. Wat la ha kaba dei bad ka politik ruh ka la ïarap ïa shibun. Namar paidbah mynta mo ki la ïoh ban pynpaw mo. Ïoh lehse u paidbah ngi tip ba un ym ïoh lad ban leit duh ïa kine ki ha ka jingpyndonkam ban biang ha ïing ha sem. Nangta ïoh lehse ka pisa ka tyngka ban leit kynduh ïa ki ha kita ki office jong ki minister ruh mo. Ïoh ban, un ym ïoh ka bai lynti ka bai syngkien. Te lada ki minister kine ki nongïalam jong ngi ki don shisha ka mon ban trei na ka bynta paidbah mo. Te ban ha kaba ki social media mo, kaba ba kin shim kein mo, kaba pynpaw social media kum ka jingai jingmut ne, ka bun ha ka liang kaba kane ka social media ka la ïarap ha kine ki sngi kiba mynta mo. Ka dei kata ka daw ngim lah ban kynnoh ïa ka social media ba ka long kaba sniew. Ngim lah ban kynnoh ba dei u briew ruh ba pynsniew ïa ka social media. Ym dei ka social media mo. Lada ngi kynnoh ka social media ka mut ba ngin ym lah ban pynbha ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Mo namar ba kam dei ka social media ba leh u briew tu ba leh. Mo leh te leh u briew leh kynnoh pat ha ka social media. Ka social media pat ka dei ka platform ngan ong kumno, ka dei kata kaba ngan ong kumno, ka dei kata ka bym don jingim nga lah ban ong. Kane tip shano, lada ngi pyndonkam ngi ki briew. Ngi ïeh ka, kane dang kumto. Mo? Te bad ka jingsniew hi ruh ka khlem mih tang mynta la haba don kane ka social media. Ka jingsniew naduh mynshuwa bym pat don social media ruh ka la don lypa. Mo? Long kaba bha ba ngin leit kynnoh ïa ka social media kein mo. Ban ïa kaba ngin leit kynnoh ïa ka social media ngin don ïa ka nuksa bha mo. Ngin don ïa ka nuksa ka bha, ngin long ka nuksa ïa kiwei. Ngin shim khia ban sneng ïa la ki jong ki khun ki kti. Bad ha shuwa kine ki social media ong ïathuh, nga ïathuh kane ïa phi mo. Malu mala nga la pule shaphang kine por ba nga leit pule degree mo. Te mynshuwa ki pyndonkam ki tang kum ban advertise ïa ki product jong ki baheh baheh. La ka dei ka Facebook, la ka dei ka Facebook, la ka dei ka Instagram, la ka dei ka YouTube, la ka dei kano kano, la ka dei kano kano mo. Ki apps social media mo, ki pyndonkam tang kumno ban advertise ïa ki product jong ki company. Mo kam dei eh jingba mo mynta ym dei shuh kumta, ki briew ki la pyndonkam pat ha kawei mo. Ki pyndonkam ha kaba ki advertise ïa lade tip. Mo wat nga ruh mynshuwa nga leh mo. Te pyrkhat pyrkhat mynta nga shu pynbeit ïa la jong. Nangta nga ngam ju leh shuh ïa ka Facebook mynta mo. Mar shu khit ïa ruh na advertise lem kam hangtu, dur hangtu, upload hangtu, na da leit na leit shano ruh mo. Click dur. Dur. Kata ka dei ba ngi pyndonkam lane ngi pyndonkam ïa ka kum kawei ka rynsan ha kaba ki khynnah samla mo ki ïa wad shynkrung. Te hynrei shisha ki social media nga ong ïa phi mo. Kum dei, kam dei kine ba ngi te tang ba ngi la ïa pyndonkam ïa ki kumne. Ngi lah ban pyndonkam ïa kine bad kaba long bit kam ka long kumne hynrei nga shu ïathuh ïa phi ïa ka background mo ha ba dei bad ka social media, kata ka dei ka jingshisha. Te don kumba kan tam. Te paralok baieit, te ngin sa ïakynduh bad phi mo. Kiwei pat lada nga ïoh por lashai biang mo ngan leh stream, ngan leh biang live stream. Te kyrmen phi sngewtynnat mo, namar ngan wanrah ïa phi ïa kiei kiei shaphang. Nangne shakhmat trai lada nga ïoh por ngan wanrah beit ïa ki khana. Ki khana. Khana puriskam kiba don la ka sneng ka khraw. Katba don ei kiba peit, katba don ei kiba sngap. Lada don tang iwei ruh mo, namar ba nga kren ym eh ba nga kwah ba bun nongview. Lada don tang iwei iba peit ruh nga kloi. Te lada ym don te nga kren marwei marwei kata te ym long. Lada don tang iwei i peit ngan ym kwah ba. Lada phi peit, hooid, lada phi ïa peit bun biang eh mo. Hynrei lada ym don ba peit, lada peit tang iwei ruh mo, ngan ïaid shaphrang ban wanrah ïa ki khana mo, ki khana hyndai hynthai. Te kumta paralok, ka miet kaba suk. Oh, no mong ïu no. Ngin ong no thiah mo, thiah suk. Phohsniew ïa kiei kiei kiba bha. U Blei u don ryngkat bad phi bad ïa ka ïing ka sem jong phi. Baroh kawei. To thiah suk. Good night.